Ba kejela kin tap iki vote ka singin kong karpnyo tarik rumpang arjar pulai banjit economic mat chiki yang dorbar to an ka bahin rupongot economic mat sho bangin pensap epi yaki jingduwai ki balabu karpang dakino yalam jungki balang baper nakalyang u Shillong Mail u Kyrwoh ka Atiar u shukwa ban paidien halor ka jingtrang ki patba banjit economic mat ki ba shepti nyu blay katkum kaktian jong blay naka kitab ka ba ar ki chronicle ka lennong ka ba nyo ka khat ka ba khat saw ka ba ong lara ki brio jonga yakiba lakhot daka kerteng jonga kin pendret yalade bat kin duwai bat kin wat yakakmat jonga bat kin phaino nakilinti bomman jongki kumta tengan sngo na beneng bat ngan map ikipop jongki bat ngan pinkhia yakari jongki ablay trai kandat ablay nang bu nang thau ablay bala bayai ni ben pau ye kijing su jingme yingi jungi me na ka banta kijing ku bi kijing ye wala ai kandat hakani ka stir ka be ka jungi na ka banta kini ki san pops nem baringar pa ni ka board blay ka jungi kandat menang ilam nanti berbor ingi kandat kum ki bangit hame menang betinati menang ilam nanti kandat ye ka sinsha ka khadar hakani ka ri ka be ka jungi kandat gidan sipun ba ki barang nginang de ban jam sakman nginan kam ye ka board blay ka jungi ko kandat baringar pa ti me kat memengi nginang berkre kandat na ka banta kini ka election ka ban sawan kandat ngidwai hakor kom ka bakarpang pamen pha kandan ya kita kinong sensyar kinong yalam ki babha kandan ki ban yalam nanti kandan ya kini ka state ka ba ye ka juni ai kandan ba ka bor bre jime kan sandan kan ai bor kan betiliti kandan kidan sibun ki kandan ha kini ka jing ya lenti ngidan kam ye ka bor ka jong ble ngidan kam ye ka bor ju mun sim ko bo yalam nanti na ka ban ta juni tu sandan tu ku tu ai bor ku kandan baka board blade me kandat kanya lam ti kandat na kabanta juni hakani ka khlamat kandat ibu ye jingduwai ka bagarpang ye ke ka mengingi kren kandat kawan ra kandat nam ta ka jimha jong ka imlang salang kawan ra kandat ye ka jimha jong ka sinchar ka kadar kandat ni de ki brio ki bangit ame but ai baka ta ka jingit kawan ra ye ka board ka baklan ku kandat kanang ba ka board blade ka jame ka jingshai ka jame ka board mun sibu ko kanya lam ti kandat ye ka ni ka stir ka ba ka jingi ngidwai na kabanta kinong yalam ba ngidwai kandat yikito baro kiban sa jiet yikinong yalam hakikan sun si ba pero kata me blay try kandat ka bor blay gejeme but ai kandat ba kamen sim jo ka jingting blay kamen sim jo ka jing e blay kamen sim jo ka jingting burom yu blay kan yai sa bor ringkat ban ni ki ba jiet diki khamtam kandat ikiti ban sa cha jiet ban long kinong yalam na kabanta chungi kandat balong la da an langut kilum ha ka keteng kejume mindan rangkat kandat aku tak kejirum tudon rangkat bengi kandat meloi kandat pan bengi seyo wat badan sesem tiet badan seple kandat ngit skam bagani ka board blay jume kandat kan sandran ingi kandat usumbai juga jingit bakata ka jingit ke jingi kandat ka bangidan kandat ni pan da kata ka jingit ban ngit skam kandat men selam ti kandat nak benta jungi ni pan kini baro lingbau Chris utrai jungi amen amen trying ai ngoi me go pa ngada duai ngada karku yapi bo bleun ai fi yo men sim ba khoi bleun ai fi yo jisu bo bleun ai fi kata ka jing em ka batmai ya ka ba fin yo ya ka bor ban kala wat nom la ngatip ya ka ne finom la ban kala dalade am da ka but jong fi am da ka bor jong fi nri da ka bor men sim ba khoi habi penrit elde khmat jong blai habi fi penrit habi play ka donot ka jong fi ngait ba ka bor jong blai kan wan hapi kan pen kala fi ba kan pen kala na ka jing duk sha ka jing ruspa na kata ka jing bam nang sha kata ka jing nang na kata ka jing dum sha ka jing shai ba ngait bo try un ai hapi ya kata ka bor ka batmai ya ka ka ba fi phim la pen la na du menta barang ngai utrai un ai ka bor ma ktin ka jong blai ka ong mangala ban le ke baro dauta ken bo pensat boringa baru jisu ong klamanga film la ban le e trai ngi wan ko konrat trai ban khot karpat ka kerteng ga jong me ya ka ban menya rap ko trai ngi kum ka jela ngi don hapdeng ke jing e ka ba kraw ngi don hapdeng ke trai ke jing sadien ki ba bon remen kar khu ne ka jela ka jungi nadu kini ki nong yalam ko trai ba kini ki ban sawan thamai ro ablai ba dingi upai lang baro ka wei pui ka long yeng ka wei pui ka snong kan long ga bala kar khu namar trai ke jing kar khu ka wan na me ke jing ai bo bha
jala ke jing ai ba janai baro ki wan na me melong blei ko try jong ke jing shai ba men ai ke jing shai ngi ko konrat ba try oi ke jing kar khu jame ki long ke jing kar khu ki be ne ngung mata ke serngi ko ba shat de ke jing kala henry ke jing kar khu ki be ne bangada duai ngi de kar khu try yang ke jala ke jongi oi ko try ye chief minister mentaro try when ke present government ngi ai ngoru ba kila don hag ni ki sansnem ko konrat try dei ma me bula jiet ye ki ko try ba ngait ke ni ka ban sawan ru ngait dei ma me ban sa jiet ba men jiet me ko try oi da ka bor ke jong me ko try ba try shimti yang ilang I way pi way mangada duai ngi de hukum ka bor jong baman yang no ka bor ke jing le sneu la no ka bor ke jing thok ke jing syukor ke no ka bor jong ke jing ki buit thap ke jong soitan ke persang ni nang tai kita baro ke inda sange Ritang ke jing tray ke jong blai kan long hagane ke election ke ban sawan kan no ke buit sni ke jong baman soitan phanam la atat de leru haga kerteng ke jong jisu begini I bagani ka hagane ke election ke bamanta begini ki bawan kini ki ban shajiet kan de long shisha ko tray ke jingker khu yang ne ke jela ke jong I blai ida dua in de kerkhu yang ne ke por bat ye ke por ke ban sawan atrai haga kerteng ke jamu Jesus Christ amen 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 ubudap ke beneng ba ke khndo Bad uba ke jing ai ke jeme ke kedup yangi baro kum kinang sang snong hag jela ke ba ke jingi ker khui ke jela ke jingi ker khui ka sngi hag ba kinang sang snong jang jela kin jet ye kinang mi khmat ba ka long jing dwai ke jingi ko kon rat be ba ka mon ke jeme kan long hag khando kum ba habneng ba ka mon ke jeme kan long ba kan sinshar ye ke jela ke jingi ye ki long yeng long sam ki long sa lang ko jingi ka ri ba ko jai bun ri ko jingi hi baro ko wei ba ha ko jing ai ba ko jing suk ko jame kan sin shar ha ka im lang sa lang ba ki parash nong ki para tha ko jingi baro ha ka kerteng ko jong Jesus Christ about trying it why amen ku try daga jingit kli ngawana khamat chame play ngatip bakane ke jingle ka bangi persang mendangi sni kadai kabapen snow bahaya me but kabadon kam ku try ye ke jing don kat ke jame but a playing at a Ngeit ku pa bagani ke program agani ke por kan long ku pa play be it ke jingker khu ye ke bobon ba ki brio ki bobet bat ki ban sanang yai pet but ni de dwaya play nam ta ke riba ke jat ben rio ke jingi kabamela bu yengi hagani ke ri ke be it kat ne kabangi don ku try ke jingkit kli yala ke jong ke riba ke jat ben rio bangi de dwai ku pa play bangi tip shy a play be it kabangi don kam hang ni galong ya me try ma meni snai ke ban don ringkat bat ke ni ke jat ben rio jingi ba gi ni ki sngi ki snam ki banwan ni yo I can try ya ke jing yalam ke jame ya ke jing penlong ke jame try de ke jing start play ke jame ma men penyo pat ye ke ri ke jingi ya ke buram ke bala do no but ngende yo iko pa iki ba crowd ki ba menle hakari ke jingi but ai ba gani ke jingi kren jingi hangne ku try kan long ku pa play it tang ban wanra ye ke jing shai ku try bakan pin shai ye ki bobon balang bakan pin shai ye ki brio ki jingi bakin skill tho yala ke jong ke jingit kle but kum no ban ya hagani ke sni ki snam ki banwan hagani ki election trying I lot sheme go buram hag kerteng ke jong chi sumi duai amen.